Mr. Chairman, biarlah negeri kejingasan kepada khadu, jom kejingasan sama Presbytery, belum ru Chairman, jom kejingasan sama Presbytery, ki pastor, ki belum ki henman, bat ki para hakikam jom kejing syakri oblay, ki temen besan bayi, ki bapok jom ke Presbytery. Ki rang bak balang, ki belum ki dekat jom ke komiti balang. Ki dekat bat ki dilikis jom ke jengisang samla Presbytery. Bat mapi ki pra bengai biik baru. Nadu ki long kemi, ki long kepa. Ki pun samla. Bat wat ki hep ki beret ada kita pereng jongi kali kopo. Bat dipi ka balang hangli hasen duli. Kepala priang ia kena kejenisang samla Presbytery ia kena kesenan. Mereka bentang ia lagi bagi perlok biasa sunran lang ia nga. Hoi banyak yang kasem kejonga baru kowe. Nyai kublai piwai haga kerteng bat hiantam kejong trai bat unang penyembi ia jumi uji sukres. Napun pau kejing sungu kebakraya iublay. Berapinlah ina usia kri uberit ujungu bangan dengan ringkat bapi kum kejing sang sama Presbytery. Hakni ka janmi jogan ni kesni. Berbanyo ia kini kalat ia keban keren ia kini ka subject. Ia kebak balang hang ia sin duli kelabu. Na kebenta jongi hakni ka janmi. Nasoban pun pau kujung seminggu si kadie ya kabalang hang dia senjuli lengbai pastor wajuri. Ibalai kenjok tin bat nga hoi la kham katu kat nisnam. Pastor nga kerma dulu kopor badan hak lockdown. Ma milia penbek ki program Henry Kejiano badan ketu kejing kandam. Nakadau jong kejing pang COVID-19. Ngim syamai hoklan. Mereka pun pau yang kejing sungu ipi ka balang berpirang kan mau yang kerteng jonga. Berpirang bentar yang hakni ka janmi. Hakni ka jinisang sama Presbytery ia kaban keren ia kini ka subject. Tuan Besan Chairman, kublai sibune ia kintin pediang gejong pi yang lam di perlok bi sunran lang bat nga. Bagi pha ia ka jing kublai ia pi kum kejingasang samla Presbytery baru kowe. Na kejingasang samla warjantia Presbytery. Hakaba hau ni usnam bementar. Ngalong ru Chairman. Jolai kejingasang samla Presbytery kejongi. Ngadon hapo sendai pastorate. Haka warjantia Presbytery kum bala kreni Chairman na kabeslang. Hapo jongka KJP sinot mingi. Bat ngam sumpoi perkhan banda kajaka ka bangadon satai so border Bangladesh ngam yolat banpoi hadu hagni ka balang ka jongpi hangni hasen duli bat hagni ka jingaseng samla Presbytery ka jongpi kajaka ka bangawan kedi kajaka ka basyit kajaka ka bakhlut bat kat bangarang syong ni ngasutu ia kajing kesam jongkal air ke bakrian ngasukum banget tungku ke khosil tambang air stop ngopen ha nomor bangi se tai ke jaka ke basyit ke bakhlut nimju khamyo ia kajing krian teng ngiyo duna si benai bakata galong tang hu benai Januari lat nang ta gumur ke por ke bakhlut dengan sutu nakabenta jong piru ki pragai biik baro pidan po jong ni gambadan apreng jong kajing kriap jong kani gami piasya siton ya kabang ni sya kuilang yu blai bat khamtam ya kabang yo sneu ya ka khubor ka tin ka jong blai ngalas nu thu ru napreng jong ki pastor ki jong pi apo jong ka Presbytery ki bang nga pastor haka jingisan ni kabak khadu kadiru gesni kababaro ki dekhot bat ki dilikit
kim ju ya sa mi chu kia lek phai no selagi snong selagi balang ti namar kata ngasutku bagi jaka ke bapiwan ke presbytery jompi ke presbytery ke balahe pa Kindon ki jaka ki bajam, bat kindon ru ki jaka ki bajengai. Tinamar bahasa kajing kriat jong kabaneng, ngan persang ya kaban peningkot, ya kajing keren ke jonga kat bangala. Ke subjek, baka balang kelebu na kabenta jong ni ka janmit kaong, ki samla ka balang hakis ni kijing tunjuk. Kisamla ka balang hakis ni kijing tunjuk. Habang layo ia kajing tip syapang jong ni ka subjek ka bangadei ia ka ban keren. Bar habang alapik ia ka ni ka subjek ka baningkong ka bala perkhat yang kalong ia kajing syapang ia kajing yo ijngai jong kabalang senduli da kababu ia kini ka subjek kabalong ka subjek kabadon kambang bat ka subjek ru kabaya daypor ba namar satang dikit tayo nangi ngimpoy siya kasni hagabangin jit ia kinong nikmat siya kadorba thawan jong ka jela ka jong Berkadai namar kata kini ko por kabat challenge baha ya kajinglong samla jonga ya kajinglong samla jongi kum ki bangai bat kum ki khun ki jong blai bagale ki por jong kajing tunju ya kajing im samla ka jonga ya kajing im samla ka jongi habang apit ya kini ka subject ngai bikidon artuli ki benta kibat donkam dengan dia perkhat dan dengan dia puson nak kena janmit jong kena sini ka benta ka baningkong kadai syapang ki samla ka balang bat ka benta ka baar ka badon nak kena subjek kadai kisni jong ka jing tunjuk ya ka benta ka baningkong ngangai ngam dodon kam thang banganda ai ka jing batai ka bajrong Banganda ay kajing batay kababniya lani kabasyay namar ni snuthu habang ikren siya pang kisamla jong kabalang kakren yang kakren yang kibalong kisamla kibadon yeladi hapok jong kabalang lani kibalong kidekhat jong kabalang kibala penbaptis sa kabalang ka jong blay Kibala penhe pensan nadu kapor jong ka jinglong kelong nadu kapor jong ka jinglong kena hadu kapor jong ka jinglong samla haka balang ka jong blai baraka constitution dan haka riti penyat balang jong ka balang presbyterian ka jong hangli hari India habaka keren syapang kapor jong ka jinglong samla kong bagadai kapor ya kabalan niau yaki kum ki samla ka balang ka jong blai nadu kerta ka bakidon khat saus nem hadu saus nem handi kalongpat ka basno tenat habang iphang sya kapor jong ka jinglong samla ngi bagadai kapor ka ba omtang kita ki samla ki ba pedeng jong ka kerta ka ba khat sau hadu sau po Kibadon ia ka mensim jong ka jinglong samla Kibadon ia ka bol jong ka jinglong samla ia ka jingmut jing perkhat jong ka jinglong samla ia ka donut ke badang samla yang ngai buat hapok jong ka presbytery ka jong pihang ni pidon ia kilong kemi kilong kepa kibala palat sau posnem karta Henry kini kidang yesim benta haka choir jong kibalang kibaladon lagi khun kibaladon lagi khun ksiu ki jong ki Henry kadeng samla sa aka mensim pada ka donut ka jong ki king
Kia ba ya ka lengkor jong ka balang ka jong blay hagi jing ya seng samla ki jong bandamar kata ka bang snotu shai na ladi kalong ladam bu da ka each limit ka por jong ka jing long samla ha ka balang ka jong blay kari ka ka por ka ba penlong yo briu bat ka briu bakin dan ya ka jing snotu apo ka mensim ba ka donut ka jong ki girang don ya ka bor ya ka jingmut jing perkat ya ka jing hem kum ki samla ha ka balang ka jong blay ka benta ka baat bat ka badan kam don kam ini ya ka bang ini perkat ba kada isa pang kisni jong ka jing tunju kisni jong ka jing tunju Hakini ka tien ka jong blay habang a persang ya ka ban pech sa panggijing batay ya kini ka kentien jing tunju ka paningkong ka bang asyam kalong baka kitab nadu ka kitab ka barim hadu kini ki kitab ki batmay haba ki kren ya ki sni jong ka jing tunju ki kren ya ka sni ka bakot ka kitab jing penpau kalanong ka balay kaya thu iri baka di ka sni jong ka jing bishar ka jong blay haka ba ki briu baro ki badon hang ni asla jong ni ka kendau kinya yen hang ta akmat jong ka jing bishar ka jong blay bar hang ta entenju ya ka jingem ka jong a entenju ya ka jingem ka jong pi entenju ya ka jingem ka jong i langi long ni em ki babet ya ka ban rung sa ka hima ka jong blay kata ngari ka jing sutu ka paningkong siapang jong ni ka kentin jing tunju agak tien ka jong blay bat ka baar haba batay siapang ni ka kentin jing tunju ka keren iki por jong ka jing pensoy iki sni jong ka jing pensoy ka balay ka keren iki por jong ka jinge ki por jong ka jingele ki por dan ki sni baki banget ki kendu ya ki jinge dan ki jingele haka jingem ka jongki banam penjrong ya ka subject nakwa ya ka ban sim ya ka menta tang ka wai pet ka benta kumbalabu haka ka subject baka dagalong ki samla ka balang haki sni ki jing tunjo banamar bam syam labu ya kan ugun nongrim negak tien ka jong blay haki benta jong ka khubor haki benta jong ni ka subject ngin saya pet iki kaptu kan iki benta ki bagak tien ka jong blay ka keren sepang ki samla baki sni jong ka jing tunjo ka benta ka benkong kong bangalong baka por dari kismi jong ki jing tunju ki keren siapang kismi jong ki jing pensoy baki samla jong ka balang ki samla ki bala ya ka banyeng hapadeng jong ki jing pensoy ki jong baman hapadeng ki jing pensoy jong ka do hapadeng ki jing pensoy jong ka pa hapadeng ki jing pensoy jong ka perthai ka bangi ki samla Kristan ki bersisha ki degi ki samla Kristan ki bala ya ka banyeng ha ki sni jong ka jing tunju ki bare ki sni jong ka jing pensoy ki jong bamba uchi Yesus Kristus habo ya don balagi sunran ki jong the gospel ka jong Lukas kalenong ka bar puar ka khot ka ba sao phau uji suang ya kisunran ki jamu tu ya duai bapinam hap sekajing pensoy kat kini ki khalarngut ki bakri saitam ki bahajan tam jamu uji sukres ki bahasunda ki jamu uji sukres ki balajiet terpan ki ya kabandan hakam mission ke jamu blay uji surang ya ki sumar ko kilok ki bayi ki jonga yo bihat na pedeng jong ki jing pensoy
Petros habau tho aga sithi ka baar ka jongu agala nong ka baar bakar khot ka bakhandai ong kumni utrai unang ya ka ban kini kenthet no ya ki baru belai haki por gani ki sni jong ka jing pensoi haba ki samla jong ka balang kini ki samla ki badai ban ya ka por jong ka jing pensoi habau belai yoi na habau belai yoi pi habau belai yangi bini ki samla jong ka balang ki ba yang ki por jong ka jing pensoi haki sni jong ka jing pensoi u belai jong abat jong piu bangi syakri udai belai u bala ya ka ban kini kenthet ya na ya kaban kini kenthet ya pi ki khon sama ki bi ne ki tersem ki jong paman bat ne ki jing pensoi ki jong ni pule hau Matias kelanong ke basau nadu ke dekat ke baning kong ter ni ken mau bau trai jong abat jong yu Yesus Kristus Hadin baula syak jingit sau pusni sau pumit klembam klemdi ulan lek syakari klau bad hangni ulawan usaitan ya kaban pensyoyo tu hukum ya gini kimau bakin longpu namar sau pusni sau pumit nala syong syak jingit klembam eroem Peni ya ka bor bat ka buram ke jome penkelak pu ya gini kima tu penok ya ladi nalor na chrong ke temple baru belain pa ya ki amel ki ban ra ya na bemenam juntut ya ke kejat khauma nang tau yalam sekabakut jong ka senang baduang la medem ya kaban mani kini barok baga khmat jome kayi kin long kahima ka jome u Jesus Christ u badap do mensi mu jong belai u Jesus Christ u boem do mensi mu jong belai u Jesus Christ u boya do mensi mu jong belai ulala ya kaban job diki bor jong ka jing pensoi jong baman ulai yang scam baru baman semlala ya kaban job jawab deng jong ka jing pensoi ki samla jong ka palang ki bolong ki samla ki beshisha ki samla ki bayi yo bay ki dei bolong ki samla jong ka balang tiba tapru da ka bor ka jong mensi mu jong blay bat ka dei kata kalanti kabala ban ya rap ya na kabala ban ya rap ya pi kabala ban ya rap dini ki samla jong ka palang ka jong blay bangila ya ka ban yen haki sni jong ka jing tenju haki sni jong ka jing pensoi ki jong baman ni puli haki kitab ka jong Daniel hakalenong ka baning kong barhabang puli ya kadakot ka baprater kayat ku yagi syapang jong Daniel bat kunu habawa walam yaki syakari Babylon lembat ki porlok ki jong Shadrach Meshach badua Abednego bat habala penyeng yaki akhmat jong Usim ulah hukum ya ki syakri ki jong ya kaban ai ya ki jingban ki babhatam jong kari Babylon bandi nakawan ka barandor jong ke hima Babylon bandi nakaju ko khuri ka usim udi
Henry yang kecil ke jong belai, Daniel, ulajit ya kaban kentat je kejimbam jong usim, namarui bagi deki bor ke jong obamang, kideki bor ke jong syaitan, kibau yang ban pensoy ke jong samla ke jong, bon hap mo nakalenti jong ke jinget ke jong kumujil, bolajit ya kaban bang kang uri bat bandi deko kita ki sama Kristen ki basisha ki bayang apren ki por jong ka jing pensoi haki por jong ka jing tunju bat ki bom hap no hangta Henry ki ba job ya ki bor ki jong bom ki sama Kristen haki sni jong ki jing tunju kidi samla Kristen kibala ban yang apa den kijing pensoy kijong syaitan kado bat kapa badom tang bagila ya kaban yang hangta Henry ki theiru ki samla Kristen kibala ban job ya ki bor bat kijing pensoy kijong ubama kabenta kaba kisama Kristen hakisni kijing tenju kidai kisamla Kristen kibala ban yen hakapor jong kachinge kibala ban yen hakipor jong kachingele ke kitab Deuteronomy kalenong kaban nyau kadakhat kabakhat khandai nang ta kalenong kabar pokndai bat kadakhat kabalai ublay habau kren haki khun Israel lembau syakri jung Moses uang yigini kikintie ko Moses bat ko kajat benriu kabala jit kajonga pikin mau yigini kijing tenju kibakrau kibagakhmat jong me kalayoi kipor jong kajing tenju kisni jong kajing tenju kiri kisni kiba keren sapang jong kajing kabakrau baga jat benriu kajong oblay kajat benriu Israel kalaya kendu hakari Egypt kapor jong kajing syak banbeng kapor jong kajing syak lebeng kapor jong kajing longbrau hari Egypt kadai kada kapor bagi kon Israel kia kendu ya kabor jong ka jing tunju ya ki jinge bagi jing syak nyat ben hakinong Egypt bahaus empar badai hani bau belai ulapan pau ya kabor bat kaburam ka jo menhabau lajid yau Moses badi waran ya kaban yang akhmat jong paru ya kaban peni ya kijing pala kibakrau hadu bagi kon Israel kida yo ya kaban mino na pedang jong kijing ban job ji kijing jong kijing ya kaban poi ya kari jong kijing kular kari kabau belai ulah kre na kabenta jong ki kabatu da kadut bat kangap ke kanan kain kisamla Kristen kibesisha kidegi kisamla jong kabalang kibala ban yang hapden jong kajingele kibala ru ya kaban sya ya kijinge bat kibala ban job ya kijinge pada kitab Genesis kalenong kabalai ladangi puli nadu kedekhat kabakhandai ter kaya thu yagi sepang jong wayu samla jiu ubakar tengu Joseph ubril ubadap do mensimu jong belai usamla jiu ubai tenan ubabhabril usamla yau baladino syakar Egypt badahangi Joseph uludan hakai yin ke jong Potifar balayo iga kerdan
kabahak lidu komunang susar komunang penyaj hakayin kejong Potifar Henry kajinge kabakrau kabau Joseph uye kendo hakayin kejong Potifar kadai ya ka tengah kejong Potifar kababon bonsin kay tenat jika jilang samla kajong Joseph bat bon bonsin katurwa ya kaban songkurem yo hadu banda poi kapor jong ka jine kabakrau kabau Joseph ulah dei ya kaban kendu bakal kalong bakal persang ya kaban bat jauh da kabor hado bunda hap bandino ya kajaiko bad ban pet na kayin kajang Potifar kabala penlong kadau yu bun hap ya kaban song hakayin bende kisamla Kristen kisamla jong kabalang kibashisha kidi kisamla kibala ya kaban yang ngapen jong kijinge kumbayan ujosa bagi-bagi kijinge kimlaban job ya kajingem kajongki Henry kia kun kia le hado banda job ya kijinge baru ni pulih haka kitab kajong Daniel kelenong kebalai siapang jong kini kilaingut ki prolog kajong Daniel siapang Shadrach Meshach badua Abednego balong hangta Babylon Nebukadnezar ula penyeng ya ka dorblay ka behe ka balathaw dagak siar but life holds me ang Nebukadnezar lumdan mano-manuro uban syakri ya ki waypat kiblay Henry Baro kidai ya kaban tem ban mani ya kata torblay kabaun Nebukadnezar ulabu ndah balayos ngeu ya kajing tem jong kiksing jong kidui tara jong kinara abalaput ya karonsing Kibril jong ka Babylon baro Kileadem krop jakaban mani ya kadaka dorblay kabaun Nebukadnezar ula penyeng kadiga por kabahetam ya kajengem kajang Shadrach kadiga por kabahetam ya kajengem kajang Meshach badua Abednego baladam dem ya kaban mani ya kadorblay kihap ya kaban yeng hakal lawarding kabala penreham Henry yang kecil ke jauh belai, kisamla ke palang kibashisha, kide kisamla kumu Shadrach, Meshach badua Abednego, kibahama baro, kiladam ya kabandani ya tagadur belai, kini kilaingot kisamla jiu, kilaraikut ya kaban yang hajuk lem dapandam. Banda habalalap yaki bakindam ya kaban mani ya kador belai lapan rehem sahnyusha ya kalawardeng baglapu yaki baro laingut hanta hakipor jangka jinghe kini kisam laju kilajit ya kabanim kajim kabaru belai kilajit ya kaban baskem ya kajingek kabakidan hau belai ubim kimting ya kitoliding kibala penrem yausha berhanta barok langut kilaj iki tersim jong kitoliding napadon wehi ubah pedengkat ketika jiwa begini kikun somlah kila yang persya yaku hukum kajong Nebukadnezar ulawan yakaban pelaj yaki yakalawardi ini pulih susu hakalenong kaban real jong ka kitab kajong Daniel
kumno bahadir bau ni ujo usim ulah hukum bahagia kisni baro sitayo kibril kendai kaban mani yauno no blay henry bekidai kaban ai kajing mani kidi banai ka buram kidi banai ka jingo ka balong tang yausim marway But baro kari Babylon kila manisin yau bril kila penolong belai yau bril kadi kapor kabeb ha bau Daniel kamu samlaju uhat ya kaban ya le ya ki hukum kita musi andai kabas ngutenak kalong Kai ke bau Daniel lulele kumusamla hakipor jong ka jing tunju hakipor jong ka jinge ki bau la dei ya kabani kendu tong ka tin ka jong blai ula pli ya ka jing khangiet Jepang Jerusalem but laisin ha ka shisni ula dem ya ka banduai hau blai ki samla jong ka balang ki basisha kita sama kita orang pedang kecil bagi dia kebani kendu kijing tunju jangka jile jangka jingem kita balong kita sama jangka balang kiban not ia keban jeng pedang jangka jingem kibat ia kajinget kebaki kita kia kiem lambalong jong unang pinin jangki uci sukre upol habau tho haga siti ka baning kong jong u sakinong korin hagalonong ka basipau baraga khot ka bakhat lai wong kumni kijing tenju kem semlangat hafi henrei tangkat ka ba ubri ula ya ka bansa baru bayi habau tunjuk lam bagi jinge kibau bril kibaka bril kadai kaban kendo ong pol aga siti seginong koren ubai pentamru na kabau bril dari ka bril kilaban siya wai tangkat balang laban siya Wai kijinge api, wai kijinge hangi, tangkat bangila ya kabansya, baru omju pentam ya kata. Bat kebasnutan na tong upol kalong, om tang bawai, ya kijinge ni kijing tunjuk tangkat kebangala, tangkat kebabhila, tangkat kebangila ya kabansya, henre heringkat berkata, ubay jonga. Ubay jongpi, ubay bang isyakri, utaru ya kalat, ya kaban pelat jahi ya ketika jintunjo. Utaru ya kalat, ya kaban pelat jahi ya ketika jintunjo. Nyangu begitu ubay bakum nguni. Ubatip yang ubatip yang ya kajulong samla jongi badi ka por jong ka jinge iki por jong ka jing tunju ha ka jingim samla ka bangala dei ka bangila dei ya ka banyat ling bah utharu ya kalat ya ka ban pelat yani na ki jing tunju bat na ki jinge ka bentah ka balai bat ka bakhatu Kisamla ka balang hakisgi jong ka jing tunju kiri kisamla jong ka balang kibayat yiki por jong ka jing punsyai yiki por jong ka jinge yiki por jong ka jingele bat ka jing tunju kadi ka por yaka ban pun perang yaka jinget ka jonga yaka ban pun perang yaka jinget ka jong pi hau chifu ubai ujongi Petros haga siti ka baning kong ka jongu
kalau nong ko baning kong bakal khot ka ban real uang baki diki jing tenju kitei ya ka benta ya ka ban pen perang ya ka jinget ka jonga bat jong pi kom ba perang ya ka ksiar ha ka ding bakan milo nang ta ka jing thau ka ba kodor ka ba itenat ka ba don buram ki por jong ka jing tenju ha ka por jong ka jing samla ka jong i ka di ka por ya ka ban pen perang ya ka jinget ka jonga ya ka ban pen perang ya ka jinget ka jong i hau chisu Jacob habau tho aka siti ka jongu ka lenong ka baning kong bat ka khot ka bahar uang kumni to pin yo ya kata ka topin yo ya ka jing kemen sudah haba pihap haki jing tunjuk ki babon jan rejoice lek men wong topin kemen haba pi dei ban yat yaki por jong ka jing tunjuk nama ba pi tep baka dei ka ka por ka bala perang ya ka jinget ka jong pi ba pin ni no nang ta ki nong job ki badon burang nang ta shu Jacob habau tho ka lenong ka baning kong hi ha ka khot ka ba khadar uang yakini ki kentien yaki balok puli ru manhna sok oto briu ubayasha yaki jing tunjo sok kidiki briu kibayasha yaki jing tunjo naba habala tunju yaki kin milo nang ta kin yok diang yaka pansniat jongka jingem kadi go por jong ka jing pen perang ya ka jing net ka jonga ya ka jing net ka jongi kom ki samla jong ka palang ka jong blai habangi ya jigi por jong ka jing pen shoi habangi ya jigi por jong ka jing yigi por jong ka jing yale yigi por jong ka jing tenju ka te ka por ha ka bo blai perang ya ka jing net ka jonga ya ka jing net ka jongi benda habang ilam milo nang ta nginyok pediang ya ka pansniat jong ka jingem kisamla Krista haprengi por kisni jong ka jing tunju ki dei ki samla Kristan ki babat ka jing ngai ka jong ki na ba ki tep bagare ka por hakabau blei uprang yanga uprang yangi ya ka jing ngai ka badon hangi bangin mi no nang ta ki ba job bagi op diang ya ka pansnya ka burang habangan pun kutno ya ka ni ka sopcha ngakwa ya kaban bu apreng jong pi ki khon samla jong ka rilengam presbytery yigini ki ar kuli ki benta na ga thien ka jong blai bahaba pin mi no na ka ni ka jing slok ka ni ka janmi pin kin mau yigini ki benta ki ban ga thien ka bayem ka jong blai Kenang bapin yolong ki samla jong ka palang ki bala ya ka ban job ya ki sni bat ki por jong ka jing tenju uci su habau pen pau hau yonis haka dolo nong hapatmos haka kitab jing pen pau kalanong ka balai haka khot ka basipau habau keren badu pen i ya ka jinglong jong ka palang ka badona Philadelphia uci su pen pau ho yones badong kumni ko ka palang Philadelphia pala riskem ikiktin jong ka jing yasha jonga ngaro nganri kendong ya pa ha kidiki por bati sni jong ka jing tenju bahaba ka perthai baro kawai
kanya kendu ya kada sni jong ka jia ang boleh ko kisamla jong ka rilangan presbiteri nan ri kendong ya pi hakisni bat ki por jong ka jing tenju bat khat du ya wai wisaya habau tho hakala nong ka basau puwei hakara khot ka basipau uang ya kini ki kentien tu wat siap ting me namar ngang adon ringkat bat me ngang along belai jong me ngan pensat bor ya me ngan yarap ya me bat ngan kersian ya me hakisni jong ke jing tenju ni nang ni kisamla jong ka presbiteri sioskan bau belai ulang ka bor jong ha ubelai ulang ka bor ka jong pi ubelai ulang ka bor ka jong hi ulak kular ban pensat bormu ulak kular ya ka ban yarapmu ulak kular ya ka ban ri yang apa japi hakisni jong ka jing tenju belai yun kurku na ka ban ka buram jong amen.